ka Joint Action Committee Border of Meghalaya lani ka Jack Bom kabla lam khmat doba Erwin K Sutanga kumu chairman menta ka sngi ka arpu pratrik jemang ar hajar arpu ar kala lum lalangi ki pajba nong shong snong bat ki khli nong sensar snong jong ki khat prat li ki snong ki ba hakhaput bar ka jilla Assam ka block 2 kabla lum lalang hamadan yele kai hamaula snai kane ka jing lum langi ki nong shong snong bat ki khli nong sensar snong kadai na ka banta banya phliu jingmut bar banya ther ya than bha habai dei ba karu kom pen bej pot pen bej sam hapadang ki ar jilla ka Meghalaya bat Assam la ban kado bah ka banta ka baningkong ki sarkar jong ki ar jilla ka Assam bat Meghalaya kiladap ban penbet shwai ki inriu teli ki jaka khaput ka ba kiladap ru banya soy ya ka memorandum of understanding lane ka MOU ka ba kane ka khlam ai jinghun ni ki paiba nong shong snong ha ki banta khaput namar la kenno ba ka sarkar kala shu penbet bat menjur ka jing penbet put khlam da tip lang lane shim ya ka jing menjur lang na ki nong shong snong kinong yalam hima bat kumju na ki khli nong sensar snong la ban kedoru baka block 1 baka block 2 kinde ki bahab ka banta ka ba ar ban penbe yuput usam ka ba kini ki artli ki jaka khaput kinde ki ba e bha ban penben namar ba ki dang de ki dispute area hakane ka jingelang lai poi bani shimbanta ki paiba nong shong snong jong baro khat pratli ki snong ki khli nong sensar snong usim right nong tung ki kenhun sang bhalang ki bakanthup ka UHM ka HANM ka KSU na West Khasi Hills ka MYF ka RBYO ka Suru Pajba berharangkat lapoi bani Don Langru doba Charles Marngar ubadeu MDC jong ka Mauhati constituency hadin ka jingelang habakran skilat pathai khubor ucarman jong ka Jack Bom uba Erwin Sutanga uloong bahakane ka jingelang lashim ya karai bakinam pediang dalileiru ya ka MOU jong kin riu tili ke jaka baladap rai ha ka benta ka baningkong bat ka rai ka baar kalong baka sarkar kambit ban kta e ka benta ka baar lemda kimpen bet shwa ya ka MOU ka bakilai dap bania soy ha ka benta ka baningkong Shushu uba Erwin ulaya thuru uba nakaliang ka Jack Bom kalada bania weru ya baro kinong mi khmat na ribhoi ki bakanthop na do ya ki MLA bat MDC bania poi bania donlang hakate ka jingelang Henry na kite ki nong mi khmat lapoi tang MDC jong ka Mauhati uba Charles Marngar katba ki we ki khlampoi satya shakate ka jingelang karai ka menengkong kalong ba nakentaj ya ka MOU jongkin riu teligi jaka bala depra kabar kalong ba kalasim ya karai ru ba mbet ban le AA ya kan second phase lamda ki pembet chai ka te ka MOU ko ba kilaya ba namar balai kawai nga kwa ban ong do ba sai mo clearly ba ki jaka ka ba ki ong ki bante ki de ki jaka jongka jongki kimakasi mdon jingkali su to kumwe lam kumta balik ka kantin Khasi State kadang don ko ka Schedule 1 ka describe ka babatay ya ka Assam ya ka jilla Assam ka baar kalong ba ngirado total ya kani area la kerni ka block 2 ngido mduna block 1 block 2 mduna ka 1000 square kilometer ndai tang ini khatra ndai tang kita kilai hundred to la da ngi hapanya penbek ai ba ka tu notification ka third spasan tuwe ka cispa sabu kendai ka cispa sabu kras cispa sabu kendai cispa sabu tuai penduk no ikatu ai kin wan no swagi ni jaka sini hang tang sapai pada kenu ka jaka ki badon sisai khasi joni bagi sa ki khasi jaja joni ketu kan sa pi joni ka Batam ai bang sarkar Assam bang sarkar India kan siwi tekhendiat kumba kalong mentai kini ki area ke ba mentai ki banle ka second phase namar kumba PE bah ka tu ka first phase ki te ki nriu tili ki area kumba ki paiba ru ki persha namar kim soi hap ru kompen ben te bat nakaliang ka Jack Bom ro ka seng ka jongpi kim soi hap te ka e kum kini ki second phase pidon ka e ba pin ka don em kalinti nakaliang ka jongpi ba pin ai jumut sa ka sarkar dakano karu kompat lada pen bet ye kaneka second phase ampi ka don bon ki ka lenti ka badangkong ka long ba ka notification ka ba thakna ki likely ki notification thakna spa sam tuwe kito devan pendu no data ka haple ka government of India kabar ka long ba yakini ki jaka ke badan sini kumba ka UHM baro sikata ka pani ka ni ka devan don ka
free land registration ki pai ba jogi namar ba mangane ngani thoi bi kai ka baje kitu ki laingut ki samla uba Starling uba uni uba Starling uni uba Despering bat so we uba Barson tu ba syakem ki ba syara sepo hamren aga tu ba syak no ya ka jingthang jingking andang ilale ka bel ka jungkin po dia ikut nomor mga kini ka associate ki jonga ka po ka dia ikut ni sime kes bar anda la lay ai ki kot kislah po hamren ho judicial magistrate antu kacingnya kalau ba kimpriang ikut na po mga lau de unong trai sarkar mga na lau de unong suksong jong ni tain la umdan ki patal ni ki kot ki ba na po sarkar asa tenamar kata ka penpau syai kata ri mata bagi pai ba ki jong hi kini kita kicing ki ba ki kenduk sini kani kata ki ba sarkar mga jing sa dai ban ya keren bagi kot kisah ki ba yo nang ni ki dai ka dai bandon ka legal validity jong di kot kisah hapo asam do ane kata kam don kabamut kumbalong mata ka syu senchar bek asam sini bat ka kut tang ta te ki ya keren do kita ka prasong ki ya keren ni kata area ka ba khamat ka batang bun susu ngaon 1000 square kilometer kam di ka ba kriya te ya kani hapan asas hapan le but shwa bikin le ike ngaku aban ong ya ka sarkar megla I want to tell the government of Meghalaya, I want to tell the Chief Minister, the Revenue Minister, etc., that this problem is not a problem that they can solve by the formula that they have applied. From Captain Sama, succeeding Chief Ministers, they understood the problem. But sa kaway kalong ba, nga yang daka ay kabaw Captain Sama uong baro si kata uong ba ka 1876. But kita ki area kita transfer for administrative convenience na po kabro siya po asam kita ki constitutional claim gitu mendai kini ki jaka badan sini katur ka asam tu kali ibu mau put tu ha kini kimdan kamdai kani ni happen ya to the root of the problem ta but kamdai ko overnight solution but just because you like Himanta Biswa Sarma and you sit in that Vedanta and you have a very expensive dinner that you can sort out the boundary issue. Badon kami menta kalau bagi itu ki 5 principles bagi historical perspective, ethnicity, administrative convenience, geographical contiguity, but ka willingness of the people, they have to apply this in total. Te kumba kalong menta namar ba piong baswa ba kenshim ka second phase ka sarkar ka diban penbechwa ya kate ki MOU ka baningkong te subula da ka sarkar kam skap e kanipat bar kaya bisa khamat ka second phase klam da penbech ya kate ki MOU ka baningkong ke ina kaliam ka jagbom pa kenshim ki steps kalau ngila na kaliam ka manap ko na ki my colleague ay kilalong ready to go to Supreme Court. We are preparing the documents ngila yo pun ki ko ki ay nga file gani next week kinwan na my colleague yung plea ki gitu bro kinwanda ito start joki the pat kate ka notification 1876 pat kini ki proof kini ki bring ko abon man po asam ki ko abon man po magla da kani ngin sa Supreme Court i galong ko mo ka Supreme Court hi ka day ka final arbiter kanong rai ka makadu but kadiro ka original jurisdiction ka day ka Supreme Court namar haka case jong ki tangkil case jong ki tangkil dan kami jong pasan tangkil haka baka syak ni ka jaka hantay boda namar ka ka boundary dispute ki claim ba kita isko magala ka Supreme Court ka accept ya ka ay gusti ka tu transit cam jong ka ASTC kila pensanga iko kani ka order ka don de haka lor kani ka dong rem gidon ka chiklemen ka baskem ba ka Supreme Court kan happen skap ikini ki euro namar kini kila long it's a question of a human issue ngin pelong ka meeting sa sise na po blog ngirang ya penbet ya po jangan dem nang tu pada ngin poi sa ka stage ka banginwan sa silong namar ka issue menta pikam de issue tang ka border issue ngan ong wala ngari chairman ka jak bomro nga happen krem pada kum citizen jong ni ka state the issue ka bami akmat jongi menta ka ba ublay hi ulapan pau ya corruption jong ni MD government kalapoy kapor ka bangi hapan namar haka democracy hi kade ka democratic right ka jongi ka bangin yaki banginya panpao ka disen
ngi penpawi kata ka jimbom hun ke jongi ya kani government but ya kani ngi hapan mandra aslo ngi ai ka invitation ngi ai ka jing khot ngba ya bro ki MDC jom bro ki konstitusi jom ribo klem kanta ya no kibai ki klemani poi tang iba charge ni aingo iba charge bi wan sini kamta mi MDC jong ni ga area bara kini isngiro ila ket bahai kani kamta masya kem gitu ki brio bat kibai ki ba minai ila penpa ho ka meeting ki eki ba ila yang ban yale nak penta ka te ingidon ro ila charge ni